Te mynta ha kane ka por nga mut ban leit peit ïa ki um ïa ki riew hadem namar ba la jur slap, la jur lyer. Te nga nang don ha lynti. Te ngan sa pyni ïa phi ynda la poi shibit. Te peit mynta nga la poi, peit kine ki riew hadem la shah pynjulor ka lyer ani peit. La wan trei shitom tang ba la wan pynkhuid, la wan sumar, hynrei ha ka lyer ka la pynkhlem lut baroh peit. Ka la pynduh bam ïa u briew. Khlem lut baroh kine ki sohriew. Kine kiba don hangne ha jaka ba thung sying ruh peit ki la ïa thiah lut baroh. Ngin leit peit noh sa ïa ka wah Umlon. Ngi shane ngi ong wah Umlon ma peit. Te mynta nga la poi ha kane ka wah Umlon te ngan sa pyni ïa phi. Oh, ka la heh bha ka um peit. Kane. Ani peit shatei shatei. Oh, ka la bah utei u dieng phi ine utei dieng. Utei. Utei u dieng ba heh tu. Ka la bah ka um. Peit. Shatei shatei phi ine peit shatei. Yo, la heh bha ka wah. Peit shatei. Peit la jan tuk ha kane ka jingkieng. Peit. Ani, utu dieng, utu dieng phi siew shatei shatei peit. Ba poi shatu. Peit ani. La heh bha ka um ka wah. Peit sa tang khyndiat la jan tuk ha kane ka jingkieng peit phi ine peit to. Shatei shatei. Peit kane ka jingkieng peit kane. Shatei phi kane. Peit. Shatei u la heh bha ka um. Tang u nga la jih. Ngan sa kynduh pat ha kiwei ki video.